Nganget begini gijing hikai jonga ki bangala hikai fi. Menta katu kat nitli. Khamtama gijing idai ba gijinget ke bangala hikai khambon. Nganget ba kinom syuja na kumtuan rai kilalong gijing ku ke ba kham kraw ya gijing im jofi. Kumbang ala keren menin gesngi ya gani gijinget ke ba pengendit yo blai bangala pen ifi gitu kinong rem. Hadin mangala puli gini ke Bible but hadin mangala snot ho ya ke kin gijong blai. Ha gijing idai ba gijinget ngala dep hikai katu. But ngakwa nga nikai ha kawai pat ka benta menta ka sngi ka balang ka jing mentoy fi pat ki bayo snow. Kawai ka benta ka bang ngakwa nga krena ka jing day ba ka jing ay. Nga ngai pila snow tho nga la patay ba hai fi sipang ka jing ay ka jong play ka jing ay ka jong Abraham nang ta ter nga la hikai fi ka jing ay ki ba kasi ngam kan mau shu wat mangaro nga la haban pet biang ay ka jing ay nga la kren sipang ka bayat da ka jing ay nga la kren sipang ka jing ay ka ba ni day ka ban pet ka ktin ka jong play nang tang la kren chapang hangno ka jinget jong fi bat kumno ka jinget kan roy bat nang ta deng ile kren ro ya ka jinget ka bapen gendet yo play de menta ka sngi nga kwang le ha ka wai pat ka benta na ka ktin ka jong play ngam ong tang si benta na ktin ka jong play hare ya ka wai pat ka benta la ni ka wai pat ka perspective la ni ka benta jong ka jingi kai ka bi de ba ka jinget ka bang nget ka ni kan ya rap fi kan ya dai fi But if you are nigga jing ngan pen ilot if you nigga tin jump like kat bala. But pen so to let's sing an I could tang nigga jing kran ga jonga. Snaba. Nan I could tang nigga jing kran jonga menta ga sngi. Ka tang jonga ga long. Ki Nongshun jonga jing at chuni. Ki Nongshun jonga jing at the enemies of faith. Let's say kaniga de ka bang kwa ngan kran if you nigga Paul klang ba kan long ka jing da if ba nda fi ya la pim tip ba gidan ki Nongshun. You ga jing kan pen long if you pin hap apa deng kita ki Nongshun. But pin la pin do lo jinget cho fina kata daw ngakwa mata ngan ni kai fi katu ni ya gani ngam la bangan pin kut tang mata gasngi na mar gani nong shun ga jinget idan shibon ya ke bangam kwa bangan shukran linkon ngakwa ngana kren bnia halor ko wake point hadin wake point but mata gasngi ngakwa ngan sedang ni gani ngapa la si shoy ko bangan poi shaki nong shun ga jinget ngakwa ba ngan yalam fi katu gani ba pin so tho ba nda habangi ya daga jinget Yaki prigu pamia de jinget ngam kren na fila shame ge jinget ka babat u Jesus Christ fila IT la de fila pediang yo try fila ya beru play but nang ta de fila pershangi ga ban im ge jing im ge pa ge jing lam jong ben sim ko na kwa bangan kren shine ngi kan mau dan teng teng yo ge jing kai ki ba shupen sngot nat ngi bat ngi klami kai ya ge jing shisha let's say kan na pipoi pa ge jaka ga be e fin lingo but pino ben sim but people khat bayo ngala jingai no play ne ba pangai kan du jing e ga jing shanga no fi uji su kren shai wang ha ga pat fin yo ga jing jin jar re to long shilon ngala job ga pat fi fin de yat le le ga jing e de kwa ban yat ba ga jing e ba uji su grace na pen shilo re fi me da ga sngi bat ngani tholo de fi kum ba ga long da fi yat ga jing e ki dan gi nong shon de ga jing e bat dai tang ga ta shwa ba gan pa ji nong shon na kwa ngan pen fi na ga bible bat nda ha ba ngi mut ban yat da ga jing e kan mau ngidan ki jingten jo ki be de ba jinga skap hangan hikaya fi kan dia ni ko le si habang kran ni ni gede ka banga shay reason na ni shay pin shong nong rimba ngawat ye gilenti bat nga perkhat shibon fi berobor ni shay sngaw ye ki jingten jo nda habang yo sngaw ye ki jingten jo teng teng im da sngaw tana pe ki jingten jo yo job pe ki jingten jo yo abraham ni pe ki jingten jo yo blayten jo yo priyo jong play what a testament ke betul ni ndangi yo sngaw ge jingten jo ka penlong ingi bangin perkhat ba nginum la ban ya chikmat wat mangaru ngaju perkhat ba ge ni jingten jo bo blaten jo ingi inda bangi shakri yo try vi na ngapude ge ni ktin ge jo blay ngakwa ba pen pen jingmot ba nga ong ni ktin wala so thu bakla shi se na ga wai ge snap la kham slam ba nga perkhat ye ni ktin ge ba ong test la ni tenjo fi nda ha nga perkhat ye ni ktin nga perkhat ye brio na mar ha por nga sedang ban shakri yo play nga sha yo snow ye brio ge hikai ye ki jingten jo bat nda nga yo snow ye ni jing hikai jong ge jingten jo kapen long ya nga bangan hapan perkhat bun sin balai blay tenjo bat nda ha nga wat bahaya ge jing dei jong shimet bar blay Pero try pa namin tenjo yung nga. Fi habang nga ang tenjo, haba fites yano, lada fites yano, ka lada shubo, mga nga tes yung nuno brio.
kapamut ba mga ngam tip lut igi jinglong jong tu brio nga khwa ban tip itu brio ta kada wa test de kiru kom ba fer ketiar na ne ganu ru na fi haban test ka kamut ba fi haban tip igi jinglong tu ketiar ka bahane ka sneo ban da fi test ka ku magatu ni sngi pi susu tu ketiar ba de sneo la ni fi tip igi tu ketiar ba de ba ba kapamut ba ga jingten jo ka kawan haka jing em jong brio ni haban ten jo yu brio dei bau tau ba ten jo tip lut igi jinglong jo nga haka ta liang nga kwa ba pins nga ba nga kren igi jingten jo haka wi gisnam na shang man perkhat igi ni kawan ga jing perkhat try mem la da meten jo nga try mem tip nga nga kwa nga ni tu hok fi igi ni ga par kum ba kalong ngam kwa nga chukran ni ni kum ba ga shidai man kren nga nga sngo tu bala da blay uten jo nga ngam la ban yang nga tip shay ga la da blay uten jo igi jing em jong nga ngam la nga ni al chikhma man ka wai ga mga perkhat na ju duwa khmat jo blay nga long sin siya igi ni lo try na meten jo nga hato mem tip lut igi jing em jong mem tip ba nga dan jing sarang mem tip ba nga dan jing plat metip ba nga dan jingngeit ka ba red adu ka ta metip ba nga bla ban yang nga pren jing tin jo u blay tip ba hay nga ba de fi but nga perkhan lo try na meten jo nga try nga la ban yang meten jo nga kum job try nga la nga janai du ka ta try nga la ban janai du ka ta ngan bakla ba try la da meten jo ba de yang ta ba nga buat nga ling a nga pisa ha gitu gisnam ban perkhat try ka ni ka jing tin jo ka dai ka ba kum no but nga ai ngo you play hard you play do so na ban tin jo play tin jo e we pu we kristalo tin jo play wala ya light nang ta rai nga kwak ngan clear la ngan pensu thu ifi ko we ka tim ka mga yo jing shai mga pleng alap bo play tin jo ya nga tin jo e ga jing em jo sha nga na we fi ngan kren da la ga jong ga jing em u play tin jo e nga tin jo e nga de e khmat jong play nga de tau jing tau balong tau das ka pui ka pum ka bam dan jing mat khmat jong play wani sarang fi de tang ikinja particles beret bahai iba mdan dor khmat jong play wani snow bu pi biang bu play tin jo pi e ndang ala puli bahai ni ga ba nga lap bo play ndai bu tin jo e ngi gi brio play tin jo e ga jingngeit Bediang yang nak ketian finyo jing tengan kan dia. Ublay tin jo efi. Ye fi ublay utiplet. Ye fi ublay yo ilet. Utiplet ike jing perkhat abo pen efi utiplet video brio bamlong. Ana open efi. Utiplet yo Petras, utiplet ike brio bara, utiplet Judas, utiplet yo bara ike brio, utiplet yo Abraham abu khat, utiplet yo Jacob, utiplet yo Isaac, utiplet yo bara ike brio, utiplet ublay. Namara ublay utiplet ike jing jaw brio. Baladaw tunjo kamut ba tip ndray ngas ngotanat bangan ong efi long balance efi gane. Bau blay ha bau penan kami ni ketian tunjo. Ublay tunjo ike jingngeit tunjo ye pi. Dapat bahai kata la dau blay tes efi finum la ya. Namaran sibon ki brio bau blay tunjo ye feel. Man nga kwanga nong efi ni par. Ha bau blay tunjo ye jingngeit chi. Tunjo ye faith chi. Dai hangta nga kwa bangan hikai. Ye fi gandiat ike ni jing tunjo. Ke tes ye jingngeit jingi. Kumno finle haba pihap aga tes ye ga tu ga jingngeit ga bapidan balai blai tes ga jingngeit fitep ukwa ba ga jingngeit jingi kadai ban grow ba kadai ban long pure kadai ban khoi bat haba tes ga jingngeit thang ika ga lawarding ki bobon ban ngani tu ifi ban penmi nang tai ga ksiar ga banela ba ga jingngeit jingi ga long kum ga ksiar ga remdor bat ga badan kam ga bam dum shu lani ga bam lip shu ga jing pranai jongka hendrai kan dai ga khrau Berarti ni kita dah Filipin kemen haba piyat yang ni jing em jong jingngeit fini kan doi kita siapa mengan poin segi Nongshun wala dah khamslam mengan hikai fikin dia ini tang ini pulih bat ngan ningkong naga citi su Jacob lena ga ningkong ngan pulih naga khat ka baar kan mau bahai kita ketien mengan keren Sayyid himapiru bau blai tin jo efi dan ibreu ba ang dai kan do jingpang ang bau blai yang tin jo bat dan ki bayap nak sendandro nga kwanga nong fi ni kapar wat shishim tau blame tunju ipi de jingpang ba piniap sendan nang bri bo blame tunju nga da ka bang yakin do ga pat ka prai ga jing e yeng sem pet ba ba yo viduna jing start ban
Babi kan do jing dan ibrahim bi kan do duk ka do ka mau ka jing ka jin jar ka jing em bi ang bo blai tun jo sa inga ba chu kerdo sa ba chu ya ka jing em ka ba isang sat ng ni ka pertai na kwa ngan ong fi kan mau wat it mut kum ta yo blai ka kham dan nong rim na ka bible kum ta kam dan nong rim na ka bible kum ta blai tun jo inga ba bi de ki ai ban pen kor dit ingi bangin it yo blai wat it mut kum ta dan ibrahim bo ang bo blai it usnang sempat nga kwa ngani tu fi pi ki kmi ki pa ngam ngai pi bom ki khon pi tet pi it ki bat pi snack ngani tu pi usnang sempat na mo yo I bangi klem ko ngo yo blai mlai bo tun jo ingi de bangi klem ko ngo pim ju shot ki khon pi kwa bagin it ki ndai pi shot na ma bagi le ka bom dai na ka ta da wa chu shim ki tien man chu hikai klumar ne ban kran kat ka balap nga kwa ba pinda wat ba ba yo ka pin min sao teng teng blai klem tun jo pi ka no yo blai teng teng de so tan bon man le fi de gajat bagajat but pi kan no yo blai don brio ngani tu pi ba ya jing em ka ba em klumar bi ka kya yo ka jing pang na tau em ka jing klumar ni no yo pang filet duai ki bi ong kani ka de butun jo blai ngakwa ban ong fi kata ka pen so si yo blai kan pen so si shi sharo ngakwa ngana fi tong inum shim klumar ho ngam dan por ban kan ni tan re ka ba ngakran men tanang ni ka de nda pi ha ba ka jing tin jo I ka jing ya jong fi kum lo pen le ngin pule no jacob u hikai ka tien ka ba krao pala ngan pule na gishiti ju jacob na munin ko ngal ba ar ko ngumne to pin nyau ya ka jinkman suda ko parabange haba bi hab ga jintin jo babon jai ngan not ban afinum kman na fi kan do jintin jo are la fi tip bat igni ktien ba blay tan jo ig jinga jo fi u jacob won kman na maru blay plan ga ba bahanan ta wongum no haba fi tip ba ka ta ga ba prang ig jinga jo fi ga panang ig jinga aisha kataga ne ba prang ge jinga ne bu tesifi u tesiga jinga chofi u prang ge jinga haga ktien prang ga mot tabe ga lawarding tabe ga ding kuma prang ge na re ksiar tab ang to pa lawarding tabe do ba na khoil ge sarang baro balai blai tesiga jinga jingi dei hanta fin lap bangidan gi sarang jong ge jinga ge jing em jongi ki bangim la stia ban ya chikba but they ta down do blai tesiga jinga chofi I la you blai na bible ni ga on come I fin rejoice. Lek men biap ke jing jo. Bahaba pila sedang mania ke jing jo ko blai la sedang ke ban. Le ai jing em jong fi ban wang kom ne wang to tip ba kata ke ba prang ke jing jo pi ke penang ke jing ya Aisha. Tangan um kren bo ni ke wang kani ke jing ya Aisha ai kan yo ele ke jing trai ke bejanai. Ba pin yo long ke bejanai ke betli biang ke bam duna ke eru. Na khwang na fi ke jing bam la sha. Ke jing bam la ban ya Aisha ngi kwa ba ngi de tuai mta sin sa ngi yo no. Ni kwa bangin da duai but blai lesen da kren kan dia tegene dan sipon ki brigi ba baklang ne ba bisno si be pimla ya be blai ba fikwa ba menta ka skipi pano blai bu blai jubab no la shibet na blai jo fi kwa ba kam jo blai penan kam no fi menta ka si de duai pa duai no ba bukti na ta de hagani ka tayo blai penan kam fi pin yang stage ba pin perta ba ki brigi bro kin tip lo de fin tong ko bor ba pen bana klang na khwa no fi ka ta kam dan rinti ba blai dan ibu khwa bo blai jubab no bagi ngat bagi yo no spang po bagi roy na khwa no fi ka ta kam dan nong rim na ga bible ngim la sha habang ya ti ga jing jo na ka da blai prang ga jing ai khnam ban mi na ta ga jing ya sha na fi ya ba blai fi ha ban ya sha blai de ban ga jing long ka ba kalki palat udan la ka por ban na mar bo blai udan la ka por kwa i ga ban pet fi ba bi de pen ailat ye ga jing prang ga jong play ga jing e jong fi na ba kan pen kha ta ye ga jing ya sha no ngon breng jong fi shong ne fi de ga bam la sha tang ye bri pum la sha na ta da play ko ban prang ga jing e jong fi khnang ba kan pen mi na ta ye ga jing ya sha ba pin long gi bam duna ha ga e ga e lo tang an pen e fi kum lo fin le ha ba bi ha ga jing ten jo e ga jing e jong fi na bo play prang ga jing e jong fi fin lap ka klumar lot ga jing em jong ta dei mga nit ko lupa shakriu blay yo snow bagi nong yalap ki pertagi ong wan jo jisu pinyo ig jing sok ig jing khu bagi jing kemen teng teng filap bo tu nong yalap ig mo shupen be fi ba shukar fi naman na fi sedang ban tray ban ya ba blay ban shakri ban tray kam ig jing e jo fi filap ban nang ta
sedang ke tamat lim kelumar lot ke yeng ke sam kelumar lot ke Jingngeit kelumar lot ke jing yo ibra yo i tang ke Jingngeit ka che bapha yo i ke yeng ke bom ju kelumar benta ki priu ki be i ben pi menta ke sedang ben jengai lot na pi nta ki jing ke khobra kha i ke ma ki phat lot na ke yeng jong pi menta sa mar wai pai ke jing kelumar bat pi ong shano trai ke tu ke jing kular ke bau nong yalap kular ba nga kwang na fi nga num kular kumta kan mau nga kwang kren bai ke jing shisha bala pi ya be play Finu i blai ude wasnotana ban prang i Jingngeit jong pi. Bar bu prang i Jingngeit jong pi. Nga kwa ba pin snoto pi dan ka man tip ya gane ga bu Jacob hikai. Tangan pule wang ne khat besan. Henry la daw nuru na fi uduna ka jingsta tun pano blay. Uba ay kalo ya baro ba ubam kino ben to na ay kita hu. Are to un pana ka Jingngeit klem da artin eru em na mal pau bu snow artin. Ulong ken kum jing at plung ka duria ko bala be da ka jing dagal air. Bat bala pin shot genting na marwat ay bo taw bri umut bo nyo diang ay no try. Ubri ba sinrap men sim ubam ne agilin tigi jong ubaro. Kani gani ka mga kwakan kren fi gani ka por. Ngada snow tanat mga kren gani. Nan tang ngayo idon gibriyo gibele diwai gibriyo gibele matrik gibele class 12 na gibele exam ng school gibele pune na gani city ju Jacob nang baning ko ng khat besan bikyong bala da fidan duna jing start nang ini diwai po blame I figure jing start bepin score gi marks iba kham he bepin yo distinction bepin toy siya merit list lani bepin fail Shala nang fi na shimi gani ka dikhat bapi wengi ka na ka context barokaway na magani ka dega ba ma ini gi singing shim gi wega dikhat ngile ira khlang mat ngile ai gi brio ngi kham na soto ublay kuran ayu to la ni tu nong tho ayu kin mau gani ga dega ba kuran chapang ka jingtin jo ka ba ublay tin jo gi Jingngeit jungi banda bangi ha ba ga jingtin jo gi ba bun chat jo ga jingem ka jingem jong banget ka klumar ka jingem ka jong gi brio ka klumar tlim ke jingmut ke kelumar ki wan si ke brio ke bubun bat nge kwang ni tu pin da habo Jacob Job o ha ke jingten jo kelumar tlim na mar gidan ki paralog ki bawan ke lok ke kren kelumar nan ta de ki paralog ki wan ni ke ban ai ki advice ki jing ajingmut ke kelumar saudang kawan se ke men semaman ke pen kelumar tlim bat nda haba ke kelumar tlim hang tu pi bakla bat teng ni shimi ki rai ki bakla pedeng jong ke tes nge kwang ngi fi de hang ni bo Jacob usa ongi ni gikten hapden jong tes la da klumar ge jing em ge jong pi nga kwa ba pin wat e ge jing start ka ba kin jablay wat e ge jing start no blay kum no pin le aba bi hap ha ge tes pan no blay no try a jing start e nga kum no ngan le aba klumar kat ne ge jing em wat le mot ba ge jing start ka ba blay ukular hang ne ge ba Jacob ukran ba ka dai ge jing start na ka ta ge jing ele matric na ta ge education na ge pertai na ka ta ka no ko jing dan kam ka ba pertai em gani ngam dai gumta wali ra ba pinit puli gi bri be le exam teng pinit puli da gani fail ban ba ko ko jing le ran fi teng gi bri lingwa yong no la khular play na ka bible ban ngi dang fail nga khwa nga dong fi dai ba fi bakla gani ga khat gam dai ba pin le exams ha gi school ha gi college jong fi gani ga khat ga dai nda fi hap ha ga jingten jo e ga Jingngeit jong fi nda ha ba fi klumar ga jing em ga jong fi Fi don kam an tip ege nego way ben ri ge Jingngeit jong fi fi don kam ge jing start ge jong blay ta ge be don kam tam ha ki ne gi sni dongin kam ken ko ge jing start dongin kam ken ko ge ne ge divine wisdom ge jing start ge bakin japlay ka ba u Solomon ge kitab probak unang ko basaw na pin puli wang ge jing start ge ba kong santam wang de ki eki ba pila pin yo ge jing em yo ge jing start na ma pin de ken do jing ge jing em la film dan ge jing start Finu iu soitan un wanra bagi lenti ki bobon ba un syukor. Bat ngakwa nganong fi ki brio kin pun klumar fi. Haga bakum gani kapon ngakren. Haba ngakren syapang ke Jingngeit ki Nongshun de ke Jingngeit. Ngakwa nganom yat lat na gani ke jingten chu e ke Jingngeit chungi. Bahaba pidan na plan ke jingten jo ngakwa ba pindan ke jing start ke jong play. Play de ba ai keluat ang ke Bible. Uban jubab haba pipan no play. Ai ngoi u play. Pipuli na ke Bible dan sibon ki brio. Ki berada pada ke jing tunjuk de ke jing start ke jong play. Daniel udan ke jing tunjuk udan ke jing champang no play. Joseph udan ke jing tunjuk udan ke jing start jong play. People in the Bible ki brio barak khat ki berada ke jing tunjuk ke jing et jong ki Shadrach Meshach dan Abednego ki dan ke jing start jong play. But Philip na ke Bible Stephen udan ke jing start no play. Philip ki apostle kamtam u Jesus Christ habudan ke jing tunjuk
udan ke jing start ke kraw ka bam dan mano bala ban le ke jing em jango na ka ta daw pleng jong ke jing ya den ti ke jingi ni dan ke jing shat ten jo ke ni ke test ke jing ya na kwa fin dan ke jing start jo play ke ni ke kodor ke bang kwa ngan krani fi ha ke ni ke por ba na kwa ni ne ya no she ke bai pen ko bin ta ka bang ai ke teng ta sngi ki Nongshun jo ke jing ya ngala kran ji bang ke jing ten jo ka ba na kwa ngan kran men ta ke sngi ke ba ning kong ke ega Nongshun ke jinga let's say namangin dan sibon ke por nga kwa ngan ya like ya gani ke bang kwa ngan hikai meta ke singi ke eki Nongshun ke jinga ke ma na fiya ke gani ke jinga habanga krani ke Nongshun wat le pech ke brio wala mot badan ke brio ke bashon fi ngam kwa ngan kran kum ta waju pech sneo ke brio ndan bashon fi mano manor la dan bashon fi ro nga kwa ba finom shimi ki kum ke Nongshun pi haban ki pi haban ma ki nga kwa fa ne pikir ba ye ga taktir na mga hikai ye gi Nongshun de jinga kan ma gi don gi Nongshun ki bakin chaman sim gi don gi Nongshun ki bang ye kan do ge jingem ki bagi ni gi Nongshun ki long gi Nongshun ne ge jinga jongi tang tang shi shim personal ge ne shim be ngi shimat bang yong gi Nongshun nga kwa fin kiar na ka ngam kwa ngan hikai kum kata ndan Nongshun ngam kwa ngan tap ye ga sneo ba fin ye shun but no ndan Nongshun wat ge Nongshun pi haban ker khu ki on ga bible but nga kwa ngan ong fi ge ni ga por bang kran ni gi Nongshun de ge jinga le singan pin e fi ge ni ga por ba ka benin kong tam ka Nongshun de ge jinga nga kwa pin snap a ka Nongshun jong ge jinga le singan da ai khot bible fi shibon heringan yalam fi shaki jingja na ga bible khnang ba kan ga jing men toy ge jing em jong fi ka Nongshun de ge jinga ka ba nga bu ning kong ang ni ga ge jing shap tiang ka jing shap tiang ka de ka Nongshun ka ba kraw tam ka ba he tam bat ka de ka Nongshun ka ba satan upenan kam tam ha ka jing le jong u ye ka jing chingi ngai i mdat da ka wei pat ka Nongshun ka ba khmat tam ka ba satan upenan kam lesing an bu kum ne la da dan ka nong trai ka ba sniu tam ka ba satan uthum ka kan jak soi ka ba kraw tam ka ba la ban le u banget ka de ka ni ka ba sai de ka nong trai ka ba ngan ai ka tang ka de ka Nongshun jong ka jing ka jing shap tiang ka de ka Nongshun ka ba khmat tam ka ba kraw tam ka ba siu tu lop rem tam le si shangan bo na ka ktien le si ka ni ka por ba pindup sung tho satan udan ki min sim ba man ki ba pun trai kam ka lang ka perthei ban ya le ki banget bat ki Nongshun de ka jing jangi ka nong trai ka ba siu rem tam le si ka ba siu full time ka ba siu rem tam dei ka ni ka nong trai ka bangan ai ka teng ka dei ka jing shap tiang ka dei ka nong trai ka ba khmat tam ka jong satan na khwanga ni tu fi pet bahana ga Bible na do Testament ga na do Genesis hadu kitab jing pen pao finlap usatan upenan kam utilize da ga ni ga nong trai but nda one ga ni ga jing shap tiang finlap ga bre kulumar tlim ka jingat baro ga bidan da kala one ga jing shap tiang ka kulumar tlim but nda kala rong ga ni ga jing shap tiang ka tulot bar khat ga jing lang men sim jong fi but ngayo i ga ni ga de ka batrai kam hadu meta ga sngi Madai nak kata daw ngkhwa nga nong fi si kan tin si ay nuksa. Fi yo i ga jinglong kristan jingi menta ga ri ga jingi. Kalang ga pertai ngam au tang ga ri. Ada tang ini sim tang ni ga ri ga si jait dia. Fi yo inda bala benai ga ni ga virus ga ni ga corona ka COVID-19 mo. Kabangi yo i kat ni ga pen kelumar ni ga pertai bro ga wai bat ngayo i ba ga ni ga jing tim kala rung. Man la ga yeng, man la ga jing embryo. Na do temen hadu knarit. But nga kwa ni tu fi don gi ba ong ba ni gi jingpang kam da rung e shi klung le si ko bai ni gi daw kam da dai e medical reason ndai nga kwa ga dong fi ni gi por kam rung shi klung na gi klung kim tip tia bara ba kim tip tia kim tip be ni gi jingpang ba ni gi jingpang kam don bor fi te usai ta no trai shi gi pri gi tip gi jing tia but chang at pin i ni gi jing tia men da gi sni ba pin so thu ba nda ba rung ni gi jing tia ni shi pri gi ba ya klem da dai gi ni gi jingpang Ren dah haba ki yopang ki shimbet bakala dai gini ki jingpang but nama bagila tip bakani ki jingpang ka dai badan bor ban peniap ka ktalo ki jing sngo ka ktalo ki min sem ki jing em ki mo ka ktalo ki jing lang baga to ki jing et but nang ta ka yoro bar saitan pendan kam da ki jing ting ban tu ki jing embryo nakata ka daw nga khwa an peni fi ki ka por ba ka jing et badan kam ndrei ka Nongshun ki jing et ki jing shep ti ngan chipule len kan e fi bro fi tip ki nen renga na perkhat ru nam ta jong fi ki badang chu sedang na kwa ba finum do i ki jinget jong fi pi pule ga gospel ga jong Matthias kal nang ka ba khat sao
U Jisu udang sidap le ke kamba ke bakrau bah ke tagadai. Udang sidap ya kaban besai gi beliau sana jatang gi rangba nalor gi kintai gi kinna. Tang dagi santali gi kupu ber artali gi dokha but dagi senran kiba le ini ke kamba mdei Jisu. Zida pipuli bahang ni mdei Jisu ba le ke kamba. U Jisu ai ngo kudia gi kupu shim gi ni gi dokha baru kudia ki baru sama gi kitijing gi senran gi beret. Baru Jisu pa gi senran on kilet sam. But na bagi senran ki ra igini ki dok kha bagi ni ki kpu ki let sam be hangta bagi kamba ngaja kabamut be ki senran ki bele kamba bagi ko ngu ige bu Jisu wa kala pen kemani ki senran le se kala pen shong shit iki but kaba pen singaw tanat iki gadai ba ndala dep kini ki kamba u Jisu ang ki senran ki o geliang but u pa no iki bagi nyelet paramaki bagi king ni gele mana shishilia jong ni gaduriao ngakwa finio bahai gini ba nda haba ki yo ban leit para makinga no no pokali ang giri shong para makiba ni kren be tang shipang kamba ka bo blay ula penja haga kti ki joki kum no baga do kha ga roy kum no baga ukpu batang khindiat roy bat kala pelengo iki bat lesila banong ka Jingngeit joki kala khamalor ni ga por lesi dan penjo ki ba kop lesi dan penjo ki ba lai kren sarong ru namar ba bade ma ki ba sam khambo lesi ki brio bat ba kamba kala ja khambo na ki ki joki ban ngayo I banda habo Jisu pa iki tang daga liang bat paramaki klem leit lang kala dan ke Jingngeit kren be tang igani ki klem tip bahasitang lenti hasitang me kan saja ka eryo tang Jisu tip igani Bible kong da Jisu nong ba kat saud khat bar puar kong ula pelat no iki pat ba baru pa iki begini leit daga liang hanai ga bang sotanan ga bo Jisu kiu shu lo moi breu duai but apo jong jing duai jong u yo I ki senran bagi dana preng jing le ka Bible kong da kawan ga jing at pelung er ga be persha but ha ga jing up me ga sau Jisu wan ban banwa iki uya ha ga jaka ga baki kitiang hi Jisu la ba ya ga duriao namar ba ga jing tiang kamyo jaka ka duriao ga ga baki tiang ka jing at pelung ga baki tiang ha Jisu wan ban ya ga ga jaka ga baki kitiang kan ma wan ong fi tau de try chingi ubam chu pa ya yengi ga jaka ga ba ya de ya tang ingi hikai ki brio begini ya ga jaka ga bangi la dingi kem ya re Jisu ya ga jaka ga baki wei gemla ban ya but ya kata ga baki kiting ya ga tau yu ga kja but men tau ya lo ga duria ki la sek tieng gi on ga de ga ngai re Jisu pertara ga tieng ga jam wang long shlo de manga what shep tieng ga ga de tieng ga krau palat ka bo Jisu kwa I ga ban hikai ki brio baro bo ong malang sngi what shifting, what shifting. Balay blay ang Bible on what shifting. Balay malaga po blay on what shifting. Piti malaga sni blay on dan kinong tho giba ong ba ngamtip la gaday shishana emri dan kinong tho giba ong bakilawat ba nang nga Bible bagi ong ba kaktian giba ong what shifting dan lifespan rebusan sni. Hay lifespan rebusan tali. Kabamot malaga sni blay kuran ni ong what shifting. Balay ong what shifting mo tip ng idan ka jingting. Baru tip baga Nongshun ni Jingngeit kadai ka jing shifting. Takadaw man si kwa ba no ngi what shifting. Naman la pila ban job ka jing shifting pila pinya ka Jingngeit. Ndray la ka jing shifting ka job pi ka Jingngeit jong fi ka ram. Ban nga kwa ka no fi nda bu ya ka duriaw ki shifting upertawang lang silo day mga what shifting. Upetras wang. Kutral na meday mamay hukum nga bangan wan ya lang kalor ko Jisu ang wan. Petara so bejamo Petras wan. Baru Petras de brio bekrau ngas no tanat no brio ndau yo snow ni ktin bo Jisu ang wan ai ngo yo blabo Petras hier na galiang ya ngar ko man cho Jisu bat ka bang snow tanat ni lang ba daga Jingngeit yo ktin ga jo blay ya ko ngo yo ktin ga jo blay ga bo Jisu ang wan baru ya bat ndabu ya halor jong slaum ka Bible kong Petras ndaw la ya jrom jong duriaw ndaw yu ukhlem ngam namar balay yang daga Jingngeit halor ka ktien ka bo yo snow no Jesus Christ bo ang wan but ndaw ya halor ka ktien ka jong blay daga Jingngeit ukhlem ngam ya nganot man ang Jesus no pet yu Petras ukmen hado kata ba uniu brio menta ulanang ban snow tho yu ga Jingngeit kata ka de bang kwa ngan ong fi ka ni ko por banda habau Petras sulayat ka Bible kong katu kat ne mita nganut ban ong nakani ka liang siya jaka badan Jisu
ulayat halo jong ke duriau bat u klem ngam ke jing at pelong ke duriau ki waves ki klem la ya kapan peniap jelap yo bat wale klet u jisuru yang lo jong ke duriau ngani ke por but he put in the Bible ke tien ke jong blai ke ong ke khat ke ba laipo gong henrei habo la yo eagle air ke bejur ke Bible kong ulas ngau syakti bat haba ula sedang ban ngam ula pertau da ongku try to pen imi nga hang ni nga kwa bangan hikai fi ya ga Nongshun jo ga Jingngeit nga sngo benut kata yo Petras ba unjin dala bat bet ya ga ktien ga jong blai bat ban bet so Jesus Christ u ba khlem yang na ringka unre u ba yang nga ga jaka ka ba mauru u ya nga kwa nga ni tu fi Petras unjin dala poi hadu au Jesus kan jendela dan ke jing ya tap kti jong ki sengran na galiang but kan jendela dai ke por ga ba kraw yo Petras hereken mau wala da no briu la ya chipor henrei habo yo I ga er ba ke eryo ka ba kta I ga do no jong u ka dai ke jing shep dia shangan kren kan diat fi kum ga jing kai kan ngot preng jong fi bleu la khat fi but filayat but unu try but kadang ke por filayat de ke Jingngeit but fi yo I fi klem yap jalap hagi Jingngeit ki ba pi kendo pilala ban yat kat tu kat ni snap ma ke Jingngeit nanti renda ha ba pi yo I ya ka wai pat ke Jingngeit le si ke jing pang kawan le si ke jing dok ke jing kerdo le si ke jing ele persha na ki bubun ki liang ki wan ele ke Jingngeit nanti ke jong fi but nda ha ba pi kum pai la ke khamat jong fi ban pe but ban snap la ke skor ke jong fi shi ki basawa saudang ni fi ka ba kta ya ga do no jong fi ke de ke jing shep ti but nda ha ba ke jing shep tin ka wan pi sedang ban ngam na ke Jingngeit nanti ke jong fi dan na preng jong fi le se ke ni ke por fi la ngam ha ke Jingngeit jong fi klem la ban bat scam but ha ba pi ngam pi tip ka ai ke ba le e fi mdei ba pim ngai hari de ke jing shep tin ke ba yo jaka ga do no jong fi but nga kwa kan o fi nda ha ba yo I ke eryo ba yo I ya ke er ba ke jur ke jing shep tin ke yo jaka ga do no jong Petras but marsen yo ke jing shep tin ke Jingngeit ke kenria fitip ka ba paralyze la ne ka ba pniap siliang ya ke Jingngeit ke de ke jingpang ke besneu ka de ke jing shep tin but unio brio wat na daula pentre ka be ke Jingngeit marsen rung ke jing shep tin ka pen yap lot ke Jingngeit baro ka bodan but ka ba sa nang ta ka dei la jan yap chalap ngam ngasnau tenat yo jisu bo jisu yang be ke duriau shangan hikai fi ne utrai unum e fi wala ba pi shep tin unum e fi ke jaka ka ba pi yap chalap tau de Jesus Christ unum pen ram e fi ba pi klem la ban yang de Jingngeit utip ba pi dai tang brio u ba ke jing shep tin kadang yele u hikai knang hang ne ge sengran ba de Petras namar u kwa ban hikai ki ba kim dai ban tia fi yo inang ne bo jisun da bo yo I bo Petras ulangam u Petras u perta wong ko try to yarap inga ngala janiap yarap kloy try pen emina mas not nat bo jisu ang ula kenere la kti ula kemyo ken mau try kenere kti haba bidana pen jing shep tin ken mau blame nom e no if you pdeng jo jing shep tin haba phim la ban ya nga khwang ani thu ifi ngala thu ipi mene nga tuai khmat jom le try me testing try me tip nga ngandai kenu jing pang ngatiam try fitip ngani thu ifi wat la nga tuai ke brio ndai ke dang don ke por nda ba jing pang ka wan ye le nga shep tin ngam la ya nga ju ang you blame you try la nga you can do jing pang kum gitu ke brio ke you can do jing pang ka be try ngam la ban yang ngatiam but mala ka pora bang ikan du jingpang ka yeng ki khon ki ti lok ka yeng sam ku jing tieng ka wan but ndra bang kerpat u try nga sno bram u blay ku ner nyau pen e ong me tep chito na mar ba me ngala khat me mala ya di ka jing ne me kham la ya lang tau blay what you can know e brio ba kim la kya ba kim la yo e jing ker khu ba pi ong em ba pim dan jing what you ong kum tai brio try ni khlam ong Petras me ngan e me hang to mu khlam e nga krani pi ke be shakri u blay ken maul la pi
sang ya de jing ai blai snow tonat de la ga jing shep tiang kawan ka pen yap ga jing ai pisang man ngam brapi kerpa du try ke mau try nom in ai fi ba ngayo inang ne bo Jesus Christ ne la ga khti ngatuai nang ne bangaru ngan penrami no men ga sila na pimla ya jing ai ngakwangan kena la ga khti ban ngan ong fi yang jai ale wan biang mlelei yang aru kam lelei ifiru kam lelei u Jesus kan mau klamyang na rin keo lan yan nagali bo tani Petras kan mau yang haga jaka ka bo Petras ungam u Jesus yang ajrong jaga duriaw u yang lor bat ula bantani u Petras pita balai namaru Jesus ka jing shep tiang ka klamru fin pule nang ni ngani ka ifikin dia balai u Jesus ula ban yarap yung ni u Petras u balangam namar u Jesus udai u brio ngan ong ne udai kon jang brio babu kong ngan ong brio ubaka jing shapting ga khamyo ro balai khamyo ro bite namar u jisu udana ga jing duwai baro shimet hado bana step u brio ubadan ga jing dai ga bajan baru balai ga jing ga jang uru ga klan but nda haba one man ya ga jaka ga baki bai ngam ya u kanumla ban pen ngam but shaka no ga fi ga ne ga ktin u jisu udana jrong jang ga duria ula ban yang but shaka dong ifi ula ban knela ga khti ki wai gi bangam namar udan ila dia ga jaka ka ba ukrem ngam tang tang i knela ga khti ila dia ila janiap jelap ila dia ila janiap kner se ki wai kita ga de ga bakla nga khwanga ni thui fi jisu yang ga jaka ka ba u petra zu yap u ngam jelap ara u petra u jisu ang ni yang ga jaka ka ba ga jing ka dunia kam la ban peniap jelap yo tau du try ai ba ka ta kan long hanga firu ta sni kala ban long balananga ping inut banian klem jing shepting banom aila ni jing shepting ka jinget jangi kan klan bat ngin la baniang aga jaka ka bagi wegem la baniang bat pin long jingir khu shigi wei la da fila ban kren yeki wei ban shimiki na gakti ban yarap yeki la da fi la di fila baniang aga jaka ka bagi wegem la baniang pin long jingir khu shigi wei bat shang an pin fiang ni jisu klem kren ka ba e yo petras uang ni me ubarit ke jinget balai mele snow artatin kani ke ktian nga puli yang ne ga dai bo jisu yo i bo petros wan ke jing artatin balai me dang artatin ba mela dep you alor ko me khlek na fi kwa ban hi kai me ubarit ke jinget ka ba mut ba ke jinget jame ka khlem pat long ka ba ringkat bat ke e ke ba me mut ban le na mar ha ba ke jing shep tiang ka dang ro ke jinget jame kam pat la ya na ka daw nga suntanat baga babu kong haba kili kiyo halor kita galing kala iya kala jano puli na kani khat balai pulai kong kita gi baga galing kala imani dami ugi on shisha me u bakhon me melang khon jong blai shanga ni kai fi kan diat diga ni na mar kani ga Nongshun sitang kani ngan hikai fi me daga sngi kana maga lang jimin to ai fi ndangiya lenti balu no blai ngi kan do iki eryong gi bobon bat bun sien ngi ngam julap de ango iblay bala nangi duwangi kerpa try yarap ini but gabang snot nat gade but nda habo jisu shimi petras peniang khlem ra ayu ha gaktila ne ban chuba ayu em renkat baru jisu ki ya alor jang gaduria but ki select chigaliam na kwanga nong fi mena gasni wali ya marway daga jinga yang baru jisu Christ uni try la ban petin ban yalam fi baka eriong kanumla ka duria kanumla peniap chalap fi la fi ya lang baru try ka jinget ka baklem Jesus Christ kam de ka jinget na kwa fin yang lang baru try mdan jing shep tiang rengkat baru try shangan peni fi kindia ni ka por ba u Abraham u brio jong jinget den bo blay khat u na ka kitab Genesis kala nang ka bakhat ala fin puli pipuli na kala nang ka bakhat ar blay khat inu brio bo niat bat u daga jinget ka babu ko Abraham ula ko ngu blay bula lek shiga jaka ga ba umtip daga jinget ula ino yaga rigi jo but nga kwa nga nang finu brio de ba daga jinget bingi tip Abraham de ko pa jong jinget hari fiyo i ka jinget dan ti jong ugalang ka jing hikay ni ba wat la da fi mut baniat baru blay daga jinget fini kan du ba yeki ba e aga jinget but nda fi kan du i ba e fin lap ka jing shep tiang kawan
Uniu brio marsen sedang ke Jingngeit nanti ke Bible ka ong nang bakhat ar umi. Herai tanga ke khat ke bishipau ke Bible ka ong uya kendu ige nems niu. Fi Petros uya kendu ige eriong ngam. Wa Abraham ukpa ke Jingngeit ubalanut ban e ilaga yeng ke sem ban ya chikmat. Herai tanga ke khat bishipau uya kendu ige nems niu. Banda ya kendu nems niu uhiar sha Egypt. Kata ke kitin ke banga. Kuap hin tip la da videgi ba pule Bible. Ublay jusot nat ban hiar sha Egypt ndai. Haga pressure u Abraham u hiar sha Egypt. Na fi pule ga lanang ka ba arpun do kitab Genesis u kon jang u Isaac. Ru u ya Jingngeit ndai u yakendu nems ni umut ban hiar sha Egypt. Ublay u ong u Isaac wat hiar sha Egypt shangang to ngan bless me haga jaka ka badan ka nems ni. But ublay da bless shi shayo. Hari ngan hikai finang ni baka jing shepting ka daga Nongshun juga Jingngeit. Day nang ni u Abraham ro. Pipuli ang nin daw yakendu nems ni ulay hiar sha Egypt. Nama si Egypt kam dan nems ni. Finlap berbor ki Jingngeit ki wan da fi shakri ublay. Da fi yat bel kini ka pertay ki Jingngeit kim da bon e. But teng da fi yat Jingngeit fi yo relief na kini ka pertay. Nakwang anong fi. Yat ber ublay da ka Jingngeit na hiar sha Egypt. Marsin hiar sha Egypt hilap ka jing shepting ka wan. Balay nga ong kumta. Pipuli ka Bible ka lanang ka bakhat ar ka bakhat way. Ka ong ka lajaro haba kilapoy hajan man ipsut sha Egypt. Baula ong ga sara ga tinga jong ga kmi mentang tip ba palong ga ba iba brio ban kmi nga ngol ngo e gani ba Abraham ukhlem yo i ga ta ye ga tinga jong uba ga ba brio men shwa na mar pipule na ga khat ga khat we ga ong gini kiten wow mentang tip ba palong ga ba iba brio ban kmi ngasgo ko mek lo i gani khandia ha ga nugur kom u ye kendo ba ga sara bu ukhlem yo i ka ba brio dain da urung sha Egypt bagi kmat bakin jado ki sedang ban play bu yo i ke tengah la jong ba play ang gede ke ba brio na khwa ga no fi ke ni ko por pule ba hai ke ni ko Bible fin yo sibon ki eki ai nda haba ula jan ban sut ke Egypt ha khadap jong ke Egypt ki kmat bakin jado ki sedang ban play bu yo i ke sara ba ga ba brio baruang nda ngape je pa ga itu shisha ba brio bat ke jing shep ting kawan people in the Bible ko ang wang kan ja bagi Egypt ki yo i phagin ang khmi ni ko lang tinga jo ki ne pniap no yanga andre ya phagin ne pen em kai utiang yo ya fi ke jing shep ting garu na fi ya jing at fi har she Egypt ko jing shep ting kan wan na fi shep ting ko jing at jo fi ka ya fi hap na ko jing at de ne ta kadang so fi ke jing shep ting ka de ke Nongshun jo ko jing at wali singa ngan chong kham slam ne ngamot banangan penkut tanghang ni. Pipuli na ka Bible ndaw tiang upoy siya ka pop. Poy siya ka babakla. Uwang kum ni, paingan puli. Ang yatho nga kerpat pa bapalong ka parajong ha. Bat kanong bahaya nga nakabentajong pa bat bangan yo im kamensim nakabentajong pa. Ban ang no kiwi kintino pa ban top yung sara. Bat kini yung top shisha. Kibriyo jong ka Jingngeit. Kikpa jong ka Jingngeit. Kini ki kimegi kepada ke Jingngeit jungi. Balai ke jakum ni kini walet keren banyu Abraham ni ke sarangan keren gumta namaru blay udah pencak nang bagani hikai yang i menta. Blay menyo banyu kini ke jinglang jongki namar ublay kuat ban hikai yang i menta. Kedan ke por bangirung inang top. Walai le ranya kata view yang ni Abraham ang nak fadai tang kepara. Kenang begini ripin emengak ini ripin emeparu begini emi nang ni ini lah. Tangi penan kam lagi buat lagi yat Jingngeit. Wala yat buat baru blay kwa ban tas ke Jingngeit jungi hang ni. Bat ndah bagi po yang ni haban tau. Are baru blay femla. Blay kwa ban pen ibet. Bau niu de brio jung Jingngeit. Blay nyam nyo ben ba fidap jing shit. Fi ini ke jing shit tinggarong. Man tiang urung ni. Fin angkum no kwa jung Jingngeit budang tiang. Baga Bible kong kalaja bahaba Abraham mula poisi Egypt ki Egypt kila ikmi ia kata brio baka ibha brio bat kimentris emro baru paro kila yo ika kila ro ika kaman bat ula shimno ia kata brio si yang faro Abraham do no ika sara hagini ke por shipor ngasngo komek blessing ala nganong biang ika taktian ngan oh ini ktian baya kata ka ba fitian kata kan jaife bat bahai kata ktian kata ka ba fi sheptin kata kan jaife
Job uang ke kitab jong Job unang balai di khat bar pesan uang. Kata ka bang syepting kata ka wan jai nga kata ka bang snotrium kata ka wan long nga. Badai na kata ka daw nga kwang nang fiu blay ba pinya ni ka Jingngeit un tas ni ka Jingngeit jong fi ban leyu ban wang na fi ni ka jing syepting na mala na kadang don ka jing syepting kata ka ba syepting kata kan jai fi. Baru Abraham utiang si Shabayo ki Egypt bu paru kin peniap yu bagin shimno i tengah jo udah tiang i tabat na poye Egypt ke jai syakum tatik masendro ki brio barakat ki yo i ke sara kalau ngum model lese nagaya bar khat ki kmat ki yo i ke sara bat ki thu khana para ki yo hat kawan rung gawe ke brio ke ba brio bo shnong jengi magane ke tien ke sawa shi ki nong trai shi brio ke rung shadu sho faro Paru pap kat deka no pet uyo isya baka babri. Do ayo Abraham. Naman kita ka bapitin kita kanja. But ngahay ngo yu play ni ba play hikay ni nang ni. Baru job ro kita ka buting kita kanja. Teng kita ka bapitin kita ka wanja. Na ta daw play ko afinya de Jingngeit. Un test ge Jingngeit jong fi ba finom tiang. Ba finom ja ge ek besneo. Pipule nang ni nda ba tiang. Jo shisha. Uparu le bahayo Abraham na kabenta jongka. Uyo gilang berat ki masih sinrang bat kada bat syukri kentai. Bat kada kentai bagi ut sipun. Abraham ganut benom komen syukri komen kada komen ut. Habau du no igalok na jong. Ban ganut benom syusyong kendang. Ban gajing snosi bola kum thok. Ban minta gajing et jong u galapai syait. Eri aingu yu blay bola khat yu udah bala ban shania ban pendap gajing khat gajong. Kwa finyo men sim na kata. Na fi bakla ga Jingngeit le tigi jong fi blay unom ino. Pulih na ga Bible utrai I think da ga klam ga yeng jong paro. Nga snotana bali klet ba Abraham de parlok jong blay. Fi fin de long parlok bat no. La da mano bashim no e ga brio le ni ga samla jong fi. Tu parlok unom sha da le. Ai ngo i blay long parlok ba Abraham uyo ibo paro mut ban shim ga sara. Min mi wan how paro wang kay gini mele balay mem shimit ho wang ni wang I know katu gani ka tinga ga jong uparlaw dong Abraham but fi pulin daw yo i ka klam ngani tu fi paro so tho ba gani ga wan kan sunday no blay but pa khat yo Abraham on blay mem mi tu ha teng la hikay yo no brio diki pom ngay fi hiar na ga Jingngeit vini jingi kai na ga bom ngay paru senang yung blay mami tu hak nan jindala ai be jigani kalau minta me thok nga yo sekani ga khlam nga jan du lut barakai na kam tangani ga brio jome ai ngo yu blay paru la hukumi ga brio chpang jong u ba la ai no ta ga tinga ga jong khelai no mo la hukum sunan wang wali kita i ga tinga ga jong brio fi kita vini yap mo ne do brio jong blay fi yang ne u blay save ga jingim ga jong Abraham udang penan buram minu brio baru udang ai biang ke tengah ke jauh ai ngo yu blay buram bau new de brio jong Jingngeit na kwangan itu ifi kelmau kani ke de ke bang kwangan hikai bala da fiat de Jingngeit baru blay kan Nongshun jong Jingngeit ke de jing septi changan penkut ifi de ke bang ong ifi dan ai fi ke lat mata ke singi la si ke jubab kumnu fin job ke jing septi makin job ke jing septi baga Jingngeit jong fi gan yada ndan nanti da kawai pat de tang da gani kaktien ka jong trai ka bangan peni kata ka dai na siti shu yanis ka benin kongol na ko basaw pe puli da khat ka khat pra ka ong mjudan jing shapti ang ka Jingngeit ada ka Jingngeit ka bejanai ka shop no shabar ka jing shapti na kwa an peni fi kwa baga Jingngeit jong fi gan klan wajuyat shabana ka Jingngeit jong play bana baga Jingngeit jong play ka wana ka jing im jong fi finyo i ka Jingngeit jong fi kan klan ka jing shapti ngan pet yap ngan sepen ibiang ikan ia dien rai ngan sipule fi gwe khat baga Jingngeit kanum la yang marwai la kam dan Jingngeit fi kwa bania Jingngeit ya baga Jingngeit jong blay balai baga ni Nongshun kanum yo rong naman da don ka Jingngeit jong blay ka jing shapti ka pet ngan pule fi gwe khat kita ka dai na stij ki galtia kalau nang ka besan ka khat ka bandri ko bawas pol wang
Namar how Chris Jisu ga jing at share kamla le eru limni ga jing bom at share ngasotana niktian wang henry ga jinget ka batray da ga jing e wali ya jinget la film dan jing e da bi bang da jinget da ga jing e kam dan ken mau ong ab so pol ga shiji ki karin gal nong ga khat lai puli ga khat ba khat lai wang kini lai ki sa ga jinget ga jingker man ga jing e ga kong san da kini de ga jing e ga bomot pensyong ye ga jinget ga jingker man jong fe ga nong rim jong ga jing e fin sa finian baru play tagadaw jo polang ni tho wang henry ga jinget ga batray da ga jing e la fi kwa ba ga jing shep tieng kanum yo la ban pin yap ga jing e don ga jing e chong play ga jing e fini i ga ta kan ni dai ga jing e chong fi ba pin na pin job ha ga jing e da ti chong fi ngai ke ni ga long ga jing ga khu ngan se pin i shu shu fi ye gi Nongshun ga jing e ha ga jing hi kai ga janga ki ban wan da ga ni ga pongan duai bo play un ka khu fi da ga ni ga jing hi kai trying at why play be it ba man ta ga sni ka ni ga tien ga bang kren kalau ka jing min toya baro a play kalau ka jing ga khu ya baro but ngada next cam ga dry ba ga ni ga jing ngai ka bang hi kai ga brio baro kan da kala long ko pa ka ba kin la ban yang play ha ba ki ha ba ga jing tan jo a play be it ai ba ga nang ban tip ba ka ta ga ni ga ba prang ga jing ha chonki ba ba kin dan ga jing start ga ba kin ja play ba kin la ban ya kin try a blade ga jing ga jing em chonki la ga jing shap ting awan ai ko pa ba kin dan ga jing e jang be ba ba kin yai nang ban ya ba ga jing e ring ka ba ga jing e na mara ba ga jing e jame ka wan kin try ga jing shap ting kam dan jaka play trying ga ngai men ker khui gi ni ga bri men ta ga sni da ga jing e ba da ga jing e ba da ga ktien ga jame trying ai lot chame ga buram ha ga kerteng ga jo chi sungi dwai amen but amen ngai blame ker khui fi yai peteng man snam yai penet ching mat pinyo shibun ke ek kraw na mar kini ki jing hikai ke bang hikai fi ki bo blame la hikai nga da ka bon bon snam but mentang sedang ka ban share ba fi but na ai ngo you play ba fi ai comments but fi ai you thu ye ki jing yo jing ker khu ba na kwa fin share shi ko blame ker khu fi ko blame shi